Kani kedai Bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kesni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lum Sopho near Fire Brigade Shillong. Menteri Sarkar jong ni kejala Meghalaya ubakmi yakatnat PHE uba Assam dan Malngyang haka arpoi terek mentau nailor arhajar arpau ulabu yu maunong rem nakabenta banchna ya kanong rem jirang combined water supply scheme ringkat kajing sakhilang UMLA ke jirang constituency uba Sostuni Soton UMDC ke jirang uba Victor Rani ke Deputy Commissioner jong Keribhoi District ke kong RM Korba u Block Development Officer ke jirang CNRD Block uba DCM u Additional Chief Engineer jong katnat PHE uba CR Chalam bat kiwei ya kani ke scheme samom jong ke nongrem jirang Combined Water Supply Scheme lamang lengba ke Jal Jivan Mission ke badai ke scheme jong ke Sarkar India ha ke jinglot ke bakon hendriu klor prapolak 20,000 laispa tingka ke jingbo ya uniu manongrem ban sedang pentraino ya kani ke scheme samom kalawan ra ya ke jingkemen hadu kata-kata ya ki pajba nong sosnong komjo ya ki santli kisnong ki bamarjan bagan top ya kisnong nongrem jirang ke omkrem dikhong ke jerai basai ke new amkrem bat kisnong saliang ki ban sayo sen ya ke hadu tengkong yeng ke Sarkar kilai tristom kumno ban penorong ngaken mau nakaliang jong aku muemeli nakapo sa kapor ngan rong siya ki minister, ngan rong siya ki department, ki paper, nakabenta ka jingnan kam ka jongpi ki paiba. Sekum unong mikmat, ngadap na ka jing sokya ka bakraw hado ka kata ha baga peit baki paiba ha ka konsensi ki akendu ya ka jing e. Tiha kini kaski ka kapakar pang ngasno ban penpao majuki baro ya ka jing sok men ka bakraw bat kini kisnong ki jumpi kini kisantali kisnong ki banyo lingba kini ka combined water scheme kumala penpao dari additional C hot ya kini ka project lamai pang na dugipor ki bakaman shwa Henry nakadaw Bamlakir, kisus, kiba ompala, ban penbiang, bat menta, hadin balayo, banyak keren, banyak hirsani ba, ringkat, badu local MLA, badu minister, iba simkia, nakabenta, tang nakabenta ka konsensi kejungi Henry nakabenta ka jelahi borokowai. Kumbang lapan pao mene, ngaso sarong banyo yaki minister, yaka Sarkar, kaba simkia, nakabenta ke jinglan kam ke jupi ki paiba kumulakren dai madam DC arang kurba daken mau ba nyihapan pensa penne ya kamay mareng ke jungi lada pangidon kam banyo ya ke umbam ke bukut lani labla pangidon kam banginyo ya ke umbam undi ke babiang ke bakpahu pahai kajing ot yaki deng gise kajing penselan yaki klaw kala ban kta shibun ya ka may mareng bat kala ban kta shibun ya kini kejaka kajungi bat kala ban kta ya ka project jong ka PHE namar ba lingba kajing pensa yaki klaw ki betap niyo ya ka umba mundi nagayin jong ka local dorbar ni berpau ya ka jing snau ya ka Sarkar Meghalaya lang ba jong ka tanat PHE ka balas snau lam ya ka jing kapat ka jowi ba kelasdang banlur ya ka ni ka kam na ka benta ban penyo umbam umdi ini ngetu ifi ba hagi benai tlang kam tam hau benai March ba April ladang idon ka jing yak bril lani ki kam kawai dawai ki ba kame lani ki kam jingeseng ni hak ban lekit nad nang cina paham kata kata ke jinge ke mangingi dan namar ba kisos jongi ngi yakran bat kine kinong pium jongi hande ki ong enle umno kasos kala tekon ti kata kata ke jinge ke mangingi dan ni da ju yakran ni kata bat ngi ai kulo shibun ya ka Sarkar ka snow lam ya ka ni ka
jingkerpa ke jongi ban penurlong ya ka hak ba menta resmi niyo ban pli ya umau jam banongkong kum umot sa jingkerma ban pli kene kum ban skip nisno po bakia shim ya kane kesni kalong kesni ke kodo ya kane ke tanja jongki ba pinyat benta lang ya kata ko ke ban wanhan ya snang jongki hamman le yang i happy di something di snang aspa absent lagi yang ki kodo ki bakia don hangne bangi kerpat na yang kejongi ba hadin bangi lasdang yang nakam kan wan kejingi trilang namar babun sir misyemba kita bisa akut mo hakis nong kita kade namar ba kamdan kejingi smutu hakis nong kita tingi kemen ba kumukila yuk pensno hangi kejing kejong ki banik to kam hakipor telan tingi kemen ba kani ka kan kabha kaban hasnong jongki kan nong kata kabakila layat daya kuat hang na mesin jongki te pinsmo baharu ndakalawan ro kataga kam bakan sedang tanya syat mendan menor ban pentut ya ka namar ba kapor kam sya ni dan target hakani ka kali ka skim kata bani ang JJM ni dan target bat kumanta organihi di kumbala bakai minne ki engineer ki ang dan ka target ban pendet lah ya za fu di yang mata organihi kalau ke ek ba bande ekani ndai daga jingi tray lang bu jongki baro ibe pe nang song kinya semua di pipeline ki baya kisnong di jongki ban pe ba nang dan kinu no jing penjat di kamari yang kumbala tren ki ba hikmat jangan nama baro kita ba ni dan kam ban penne ketelong katahi ka bakordo klam ketelong ka ba mi persoy ngimla ban penne en ka skim tesno dhan yang jangan unjuk hi kermen kawai kalong pinitray lang kaba kalong pinyan ne kalong kalong kaba ngadu bastang hadu nda po yes nong jongki kan dan bet kata ka jing ya bet ya nanti bat semua bahawa ya thau ke dan ne ban penjat dak bat le simen ha ka tukalan semua bahawa tung di ding si nang ka kalong kaban ne lengba ka central scheme ka jal jivan mission ya ke Prime Minister Jongkari India Narendra Modi ula declare hau 8,000 khandai hau banai Agos khasan tarik uang bakari India baro kawai kan yo ek umbang undi sabaro kinong kendong kiba song yeng sabaro kawai kinong kendong ban ai ni umbang undi halaki yeng te menta kum minister ngitarkan menta usnam 8,000 arpau arpuai ban pendap ban ai kini umbang undi saman la kilong yeng katarkat kalong arlak sau hajari tingidon kumba sanlak prapo hajari barak wi ke state chinong gendong te menta kasnam 8,000 arpo ngin pendap arlak sau hajari te kane kalong ka kam ka bakhia hadu kata te kumta ngipan ke jingkarsan kabarat ba na kine ki village water sanitation committee kiba kila don haman laki sinong kini training kat bat ka department bat UMLA bat ka sarkar ladang ni trailang kine ki mission ban ai silaki yang kisam kanlong ka bajob te mentah hakani kasni ngapan bena sepi baro tang hakani kasnong kaba ilakrani UMLA hanrai ngapan tikna ya ke ba isim jong ka hima jirang ila pansngau seki nongret ru ngidon kam ban ai ngani ka skim pa ngong pi wat kuslai namangin pendaplut ya kani haus 6,000 arpuar ban ai saki snong he bat seki snong ret jong kani ka konstitusi bat ka hima jirang hi baro kawai ta deling ba kamati ba UMLA jong pi ulale te badeng dan Tracy Tom Susu yakiwe kibentaru kumba piletu kumba aspa nyo pokrur kini ki skim kiba kiwara ha kini ka konstitusi jopi kalalong siya ka jing crown ya ka konstitusi kabajiet yo badeng bat ha kini ka sni naskoban bakungu amale bunsin ujuong yang sa ngade balingkot ki pili bajrong Hanya kita pet kam bat ketien
ka kren kham jam ban ya ta ka jing ling kot ba jing jrom badeng ngalapet ba bisar bha aba kat ba pidang kren jing kren ki jong pi kren adu ka men sim ba pi e chai pai ba ho kinong yang ki ba khau ha ka parthai bro ko wei ide ki baling kot hitep yunam pulion ude baling kot u presiden jengi ba khau Abdul Kalam ru lingkon presiden jengi badang sukhat menta balalik no Pranab Mukherjee ru balingkon ngapai chief minister jengi ba miswa iba bibiling do ru balingkon dengan trai bahang ne ru saki sawei nong yalam umban long kum ta mau jam ban long bakha hakanam kum unong yalam jong kanika konstitusi leng ba ka jengi trai lang ka jong pi ki nong song snong bat UMLA jong pi lada pi ong nyai lai no UMLA kini ki jingang nu jong pi kan num long namar ngim tip ya ka ai ki jing don kam sya kini ki snong ki jong pi dai leng ba UMLA jong pi upan snow sya ka sarkar bat sya ki minister bat hadin kata ki minister bat ka department ki le ya badan kam leng ba ka jing wan bot dien UMLA pai ba pe hoi ngatip bagani ka skim jong pi hang ne ko long kum ne kum bakalong menta kidon tang aspa aksan yin ka sangchen jong ni ka skim kalong ka bahe hadu nreu krur prapolak sau punyo hajar lai spa tingka da kenya jing don ki nong song bat ka pisa kala he palat ka pisa dan re MLA jong pi we palat wong ai la ka ai sa da ka he ru da kindiat ki brio andai la ai ka pang ni kani bat ndai tang ban ai ko pok sinong ban pen poi ni ko haki tingkong ying ki jong pi man na ka wei pa ka wei ka nong ying pin yo i bakani ka skim kan sa poi ka shor ha jing bu la ne hap lau ying jong pi ha to pim kaman bai ba ngong ye pi ha ka jing im ka jong ni trai larang yong ni duna surok kiong ka surok ka de chit snam ban pen poi ki marap sayo ramdon tisnam ka kali ka mak banya mo nama ka snam ru ka mak banya adam don utia ya ka school kiong ka de education ka de ka jabi kham ka jabi ban perkhat kham nang kham start kham nang ban tho ban pule ka long le no ai ka khai ka paten kiong ka de ka jakpo nama kham don ka kam ban khai myo pisa myo thet bam nak ta da ke ka po ke jongi karap karyang kiong ba de butlu ban karsan ya ka ying kasam handrai menta ngong ipi habai de bat kumba mundi kinong da kai pai ba ngong ipi kin nong rim jiang to tip menta ni kasgi ka umba mundi ka dei ka mensir ka jingim yangi klang ka nyem la ban im namar ha ka met kijongi nyau pau pesan la shna da ka baki balai yang tadi tang ka siing bat ka sni do jongi te handai ngongi pi kane ka skim umba mundi kalong isya ka pat don kam ha ka jing im jongi ki brio hoi ni jo ekran menta hangi yong tingkai ya ka ban sumar ya ki klau ki tap ban sumar ki saudong ki saukun ban nempom patha ya ki deng ki si hanai ina pet hangne katne ki deng ki don ki ong duna ngam so thu shu kamut ayu ngana pet ngayeng hangne baro ki don ki kha baro ki jangam hanai ina bishar ha daka khmat pet bada khmat mensim ngayo i bakine ki barjangam ki dei satang kinyo don su ki deng ki barban nagara da ngong pi ko ki pai ba nong song snong to ken tet thia to kala thia kala dam swa ban pom yu di ladangi pom mi ki jing ki sit su pom pathar kham don kam kan long pan ban ka jingma ya ka jing em ka jongi bat ya ka lawen jong ka snong ka thau ka jongi te kum ta ngong pi nadu mane ki khot bani trailang ringkat ki pai ba bat ka gornan ladang imi trailang ngimla ban penurlong ban penek pensa ya ki snap umbam umdi
hak ni ke senong ke tahu ke jongi de menta hangeng epi ka sarkar Meghalaya lengbau chief minister jongi Konrad K Sangma ni persang kumno ban penpoi ya kini ki jingyarap sa baro ki senong ki bajngai na kasor silong ngin pek kerpang ya kata bak dai nang tangada ngawan hiar sini ke senong ke jopi lengbau UMLA ngawan na mesin panyo iya ke ke jing jopi ha kan ke senong ke jopi ombangan wan hange bancu songkai baju sngap ya ke bangi kren bangi ruai hanrei ngawan hange kumno ban penpoi ya kita ki jingyarap na ka sarkar syadu ki nong kendong ki badan sekendong ken serot baka mati jong sarkar kan paulang baro baka numlong le silang kanumlang imina ya ki bril ki im senong kendong